Nakaliang jong ka Good News TV yi ai khublei Easter Sunday yaphi baro. Kani kisngi ka bakar pang ka bengi ken mau yi ka jingbi pat ka jong utrai jungi u Jesu Christ. Hakne ka por ngin walam shphi ya ka program ka bakar pang ha ka pensios ngau ya ka khubor lingba ka jingrai de imes banri mika yau im. Ba ya ka khubor ansam preng jungi di Reverend RB Marpana. To blei unkar khulang yaphi baro. Kaklian lapin pong dakapan sengat siang mendapat lapin pong dapan sengat kapurong kasnam lajau kikti balamong lasya utrai panganyo kia Hajita pungatan You try jonga Hendray hasni balay Umi nang ta kabon Jingyak kamla banban Ya usim kaburo Hallelujah Ya usim kaburam Hallelujah Hallelujah Unyay em junam Hagabaning kong ngasngoban ay ngo yoblay hagani Ikano pai jong kani kesngi bat kesngi ka bakraw kesngi jong ka jing job tiaw ka jong unong pandim bat unong siu spa ubalang u Jesu ken ye ka pop bat ye ka jing yam kat kandai spa snem men chiwa hagabaning kong ngasngoban ay ngo yoblay namar bau yalam bat u kershan ru ye lagi jong u syakri u barit ye ka bangala ban yeng sashisin pat na kani ka jaka ka bakentang ye ka ban keren ye ka ktien ka jong oblay But hoi ban kren ye ki kentien jong ka jing shisha
ki bau blay ulabu haga donut ka jonga soban ai kublay ru yega Good News TV kabala ken mau bat ai bentalem yanga sa shisen pat bat ngadwai bau blay un ker kulang yangi kom bau la ker ku haga nega janmin ngai kublay yapi baro nadu ki pastor ki tamasan ki dekat jaga komiti balang ki long kpa ki long kmi ki parlok samla kan thai bat shenrang bagi hep ki baret baro ke baya snok tilang bat ngi hagani ga jing shakri ga jongi yoblay bat ngam artatien komba ublay uladon ringkat bat ngi un kren ru apadeng jongi hagani ga janmin ye ki kentien ki baula bo haga donut ka jong shakri ubaret u jong u hashwa bangin poi shagaktien ka jong ublay tungin ya pendam haga jing dwai ublay baduk pa jongi ubah benengi aingo ye me ko try namar kani ga sngi jong ga jing jok thiau ga jong me ka ba penkala ya ka history jong ga berthai bangi aingo ye me ko kanran namar ba melong lem bat ngi bat ai namar kata ki kentin ki bau shakri jame un kren ha kani ga janmin kalong ka bor kan long go kanran ke jing snai ke jing pelaj lun e khon ke jame ki ba mat ye ke jing shate ke jing shakhom bat ho ke tien ke jame ka balong kemuter nem ablay ka ban penpat ye ki mau siang bomman ko kanran ba ke tien ke jame ru ka balong o hisap bat ban kho ye ga donut ga jongi sngo oblay ye ga jing dwai ha ga kerteng ga jong chi sungi dwai ngi panda ga jing ngen amen habang perkhan ye ga ni ga sngi ki hinmen ba ki para ga jonga kalong ga sngi ka ban sa jing kan mau ha ga jing im ga jongi bat hon ha ga jing im jong ubriu hasla jong ga ni ga berthai namar habang perkhat ye ga ni ga sngi kata ga sngi ka bangi khot kata ka resurrection day lani kata ka Easter Sunday ka sngi jeng ka jing mi pat ba ka sngi jeng ka jing jump ka jau nong panim ba do nong siu spa oba e jong e o Jesu ka pen kan mau ye nga ki men ba ki para ye ki ni ki lightly ki sngi ki ba krau jeng ka jing im ka ba pen kala ye ka history jong o brio but day ki ni ki lightly ki sngi kat kendai spas nem men shua ke balapan kala ye ka history ba ye ka destiny ka bakun ka jong pi bat ka jong nga habang ikan mau le si dang ars ngi min shua ngi dang yale kmen ban ken mau ye kata ka bangi ong ye kata ka Good Friday kan ka ba hoj utrai ba nong penim jongi uladi ye ka khuri ka bat khangkam ka khuri ka ba u shim na ka banta jongi bat ulajien ye ka ba manga bat mangi ngenom di sho lano ru bat umat ye kata ka ba thangtam ma ga jing em ga jong u ka bangi ken mau ye ka ki kentien ke ba perta kok pa jonga balai ba me no yanga badula jit ye ka ban shim bat ban di hakata ka sngi Good Friday ya ka ni ka benta ka mangalong ka kuri ka bagtangtam dai namar ba u it yanga bat ye pi ka shidi ga jong Paul ki nong rum gi kan mau san ga nong pra ga de kon ba min habang edang long ki ba pam o Chris o layap na gabanta jongi padula pertaru ye gitu ki kentin ki ba khatdo ha ke kentin Greek ka ba uong tetelestai lani it is finished la pendep ye kita baro ye ke ba me ko pa jonga o ba habneng melapa ye nga ye ka bangan le shagane ga berthai dan lat de kamwai pat ban pen im ye ka min sim jango brio dan lat de kamwai pat ye ka ban pen im ye ka min sim jonga bat jong pi ki hinmen bagi para ngela ban ong bangi im ka jing im ka ba ngela ban trei ha ka balang baro shi jing im ga jongi hen rai ngan ong ye pi ha ga ne ga jan mien ba de tang ka jing yap ka jong utrai ba de tang ling bau Jesu bala ban pen im ye pi hadian jangka Good Friday kawan kata ka sengi satjan kata ka silent Saturday ka ba ki ong kata ka sengi satjan ka ba jar le ne ka ba dumtam ha ka ba bun na kita ki senran jang Jesu ngi ken mau bon na preng jong ki patri dan na preng jong ki kila mare lagi jong ki jinglet lenti ke jong ki dan na preng jong ki kila shapting bat pikan mau ye gidi brio reus ngi men shiwa kila rwa ye gidi jing rai us im jigis im badu trai jong trai haga pam Sunday ka bangingi ken mau menta gidi brio kim tip shu bat kila ja balaong bahaga daga mien haga bakatang kasngi kan sami ngi ken mau ka tin ka jong blai ke thu yengi habaro sau to ligi dukan bagaktin ka jong blai haga gospel ka jong Lucas ru ye ka bangan pensyong nong rim ye ka benta ye ka bangan keren na gini gisngi
Naga gospel ka jauh Lukas kalenong ka ba arbusau nadu ka dekat ka baning kong ter nganum dan pohor ban pule ya ka Henry pitip ba ya ka daga jingja ya ka balato habaro sau talege gospel haba kata ka sngi ka ba ka Mary ki kentei ba kita ki shakri ka jauh utrai kam tam kini ki kentei ki da kmi lenti bat ki da ab temang ya ka balanu kini ka sngi kanwan bat dang step perngap ong ka tien ka jauh oblay ya kabaki kilami nalaga jong gayeng banra ya gijing ihobi ban yo ban penlet ban pensle ya kata kamet ka jong utrai ken ngiyo i badai hangta gijing jau oman ngiyo i hangta ya kata ka tragedy ka pain ka struggle kabaki kilayo i kumno yu nong panim jongki hagas ngi Good Friday lapen shitom bat la leben ya u ken Ken man bagi parang ikan mau ya gitu gejingja kabak tin ka jong oblay habaki niki kini ki kentai kilalen habaki laleng bat kila shem bagata kad lum jingtem am don briu shu hangta bakamet ka jautrai kam shimla don shu hangta bakila persang banwat shane bat shatai kim yoi Henry kila yoi ya kita ke rangba baka Bible kong geksin ka jong oblay ke tu bagi ta ke rangba ki don hage jankop ki ba pernai bat ki bale balong bagi ta ki briu kila ong haki ya kita ke kentin ken bau ta u jisu u ba pipiyawan don shu hang ni ulam mi pan ken kani ka di ka kubor ka baba kabaka pertai ka yo ken bau sim jong sim bat utrai jong trai ubamanga bat maphingi shanya dai ublay ubayam henry udai ublay baru jisu ubalami pan bat dai namar kata gadang apostol Paul wong ye gini ki kentien banamar ba yo Chris lapen mi pan ki pop ke jonga ba ke jong pi layo hiya ke jing ma ba dia ke jing sad la sius pa ia nga ba dia ngi daga dorba ka snam ia ka balapen mi halor ka ding penaken ba dei namar ka ni ken kami ka jinggerman hanga barapi ki henmen ba ki para ke jonga kani ka de ka kubor ka baba hadien ka jingwan ka jong jisu hakaba u hiar na beneng ban shim ye ka jing long do kawan kawai pat ke kubor kawa kam krau ban ye kata balapen bana daki angel hi ba don shu hang ni ulam mi pat kata kadai ka jinget ka jongi kabakum ki kristan mangabat mapi nginget hau blai ubaim dai ublai ubayap ka gospel ka jong Lukas kalenong ka ba arbusau ka dekat ka besan ka don haka ya ko wei ke jingkeli ka balang ka pedengdu jaga jingkran ke jonga ha ke ne ke janmin ba kata ke jingkeli ngan puli ka ongkum ni tekat ba ke laya syap tieng bat ke laya pendem ya laki khmat shekhandau ke la ong haki balai ba phiawan yo ba im ha pedeng ke bayap hadien ba ke lakeli ya ke ne ke jingkeli kita ki angel ken song ye ke ne ke kentai bau ni u jisu u ba pipiwan dan syo hang ni ulam mi pat kan kai kini ke jingkeli kabala keli dakini ki arngut ki angel lagalong ye ki senran ke badan hang ta ki bayabe habala yosno ye ke kubor bauta unong penim jongki baka met jong u dan syo hagade ke lum jingtep ye kabala bu ye u balakeli ya gini ke jingkeli ya gini ke kentairu ki balnen ya ka banra ya gini ke jing iubi ya ka bakin yo ban pensle bagita ki angel ki laong ya gini ke jingkeli balaiti bapiwan ya uta uba im ha pedeng jeng ki bayam ki men bagi para ke jongha ke kubor ha gini ke janmin kapen keli ba kapen kan mau ya ngabat yengi syapang ya gini ke jingkeli kabalakeli dakini ki angel balai balakeli ya gani ke jingkeli bat ka don jingmot ayu balai bagani ke jingkeli la keli de kini ki angel baga ai ke jingmot ka basyadien jom kita kinong keli ya kini ki beriu ki bala syakeli ki don lai teli ki ai ha gani ke janmit lingkon ka baningkong kadai ke jingkeli kadai ka jingkeli ka balabu jingkeli dakita ki bakeli ya ka jingle jong kita ki briu ki ba shakali
Laningan bu agaktin parang it is a question the disciples action. Kadiga jingkeli ya kabalabu jingkeli halor jongki. Ya kataga jingle kabaki senran bakitakin tentai kilale hagadaga janmin. Kaktian ka jang oblay ka ong kumni kihinmen baki para. Ladabi puli ka gospel ka jang Lukas kalenong ka ba arbusaw. Ngayo i bakilaap ya kataga sngi. Kilaap tamang balanu ba kataga jingkermen ka sngi kanmi. Bangingin yo banlet ban yo ban pensle. Ya kani ka ba ilbi ya ka met ka jang utray. Day tang kata kila haba kilalet ka Bible kaya tu yang i hagrekot ka ba arbat ka balay. Kong itu ke kentien bahaba kila yoi bau mau lapen kenria kila don kata gajing syap deng haki bagada khon ka basau ke thu yangi bakilas dang ban kuslai day tang loki kuslai ngeyoi hagada khon ka basipau wat u petros ru ulas dang ya ka ban snowling no lani ban long confused. Ulas ngauling ngo ya kataga jingja habaki ni ki briu ki let banwat ya ka met ga jang utrai ki mlap satya ngayo i haga gospel Markus kalenong ga bakhat riu ga khat ga bapra baki ni ki senran ge jang u Jesu ken thop ya ge senrang ba ge ken thai ki badon bala la senshar la tap ya ki daga jing shapting bat daga jing kenyu hadu kata-kata habaki yo i ya kaniga jingja Ngayo iru haga gospel ga jauh Yohanes kalenong ka ba arpo kada kan ka ba katway ka ba kadar ka Mary kala ong ya kita gi brio ki ba don hangta shanu pio imo ya ka met ga jauh try bat kala tharai sniuru baki don kin nong tu ki balatu no ya ka met ka jauh nong panim jongka bat ka kalayam hakata ga jingya lenti ga jongka bat kini ki jingle jongki ki para benget ki ba iet kapen i bakai jingle jongki ki nget bat ki shanya hau blay jongki day ublay ubaim henry u Jesu ubayam ken ngalaban ong all this action shows that Jesus they serve is then. Kita kibaki kile kajing syaptieng gajongki kajing snowlingo gajongki kapen pau bau blay jongki day ublay ubaim uniu Jesu ubaki kibut baroshi kata day u Jesu ubaim uday ubayapkan bat day namar kata gadao kini ki angel kila keli ya gane gajing keli kopi ki kentai kopi ki senran balai pia wat the hiu ni ubaim hapdeng jong kita ki bayam balai ba pia wan hiu ni ubaim hapdeng jong ki bayam kanus nem mangabat mapi ngelele kemen yegane ga Easter kanus nem ki henmen baki parang ke jonga ngelele kemen ban ken mau halaga jong ki yeng baki balang ge jong hi ya ka jing mi pat ka jong utrai henry ka bas no si kalong baga jing im bat ka jing long ge jong hi kapan pau bat kita ki actions ki jong hi ki jing le ge jong hi nado monday hados ni satjan ki pau bau ta u Jesu ubangi ngi shanya ubangi ngi nget ubangi ngi mani hudai u Jesu ubayam ka Bible ko ong yegini ki kentien aga shidi ga jong Paul chiki nong rom kalanang ga bening kong ga dekat ka ba arpu hei ngitip bau belai udan henry ngim nyo buram satya yu ka bamot ladang ngim habang ngitip bau belai udan henry ngim ken snap satya yu ka bamot kai ka bangingin le ben ya madam shatu ka bau tau trai udan kanus nem mangaban mapihingil along kristahan kihin men bagi para kanus nem mangaba mapingil alek man henry ka jinglong ke jongi kita ki actions ke jongi ki jingle ke jongi ki pen pau sya ka berthai bau Jesu uday ubayap kim pau kita ki jingle ke jongi bau Jesu uba mangaba mangingi shanya ngi mani uday ubayam kin men bagi para ke jonga ai bagani ka Easter ka bamentau snem ngin berkat bahaya kata ngaken mau ya gawai kajing ya thuk khana jong wai riu krawong ye gani kentien ngalong very unlucky ngalong uba snew bok ba mshim lakha ya nga hagalong yeng kristan namar habang pet ye kajing im jong kristan nga i kom banga kham hok banga khambet manga namar u Jesu jong ki udai uba im tang ba kajing le jong ki kapan bi sya ga berthai bau Jesu
ulang ubayap. Dai namar kata gadaw apostol Paul wang he ke shidi ke jong u shegi Ephesus kelanang ke besau ke dekat ke beningkong. Im kumbala khot ye pi ba pi pinem. Om dai tang banga shu ong tang daga ketien. Henry la shai ke sngi. Ka bangan ndim nadu Monday hadu Sunday. Nong bot oba shisha jong utrai. Baka perthei kan yo i ye ke jingle ke jong ha. Baka sakhi utai ublai ubanga ngashania. Uday ublay ubayem. Lakali ye kene ke jingkeli bangin yet ye ke jingle ke jongi. Kombalale ke senran hagade ke sngi kat kandai spas nem menchua. Kabar balai balakali ye kene ke jingkeli dakini ki angel ke balaong balai piawate yauni ubaim hapadeng jingke bayam. Ke hinmen bagi para ke jongha. Kabar ke jubab kalong kadai ke jingkeli ye ke balabu ye kita ke basyakeli. Ban keli ye ka jinget bat ye ka jingya dei ke jongki bat uta unong panim jongki. It is a question that the disciples' faith and relationship with their Savior. Kadai ke jingkeli kabalabu ye ka jingkeli hakita ki basyakeli kabamut ki senran ba kita ki kentai ki badon haga ga por ye ka jingya dei ke jongki ka relationship bat ka jinget ke jongki kabaki ki don bat uta ubaki ki khot bau deu nong panim bau jongki haga jingya lenti ko mangalong menen na gabasdang kitu ki sngi ki arteli ki sngi ka sngi Good Friday bat ka sngi satjan kelong ki sngi ki badom tam haka history jong gabrothai kelong ki sngi ki badom tam haka history ru jong ka jingim jong ki ni ki nong bot jong utrai baga bible ke thu yengi bakila yo i ya ka ei ka bakita ki nong shun kita ki Sipai rom kila le yo nong panim jongki bat kila mudor babu jisu ulayam mentate kalakun. There is no way back for our Savior ba undang im om dan lat shu de kemway namaki snow bakabakut jongki ki baro kalong ga jingyam. But they hagan ning yo i ki men baki para baki la klet no ya kata ka experience kata ka jingman ya ki lightly ki snem ki long privilege ki long ki ba donbok ki bala kirku ki jangoblay baki yo ban yat ban nong panim ki yo i ki kamba ke jangutrai ki yo snow ya ki jing hikai ki ba janai ki ba jisu u hikai ya ki haba u ya don bat ki haba u thia bat ki u ya bamlang bat ki Badom tang kata ki hinmen baki para uji suruk ka Bible ke yathu yengi ba uladep ban yathu lupa ya ga jing yap ga jong u bat ya ga jing mi pan laisien ha ga jing ya kren ga jong u bat la ga jong ki senran henry ngi yo i ba ga jing ga jong ki senran kata ga jing ya dei ga jong ki bat unong panim kalong tang nasla namar ha baki yo i ya kini ki jingja ha kini ki arteli ki sngi ka sngi Good Friday ba ga sngi satjan kila kelet lun ya ga hikai ke jauh terai kila kelet lut ye kata ka baki kila man baki yat balau nong panim ki yo i ye ki impossible baki long possible ki ai ki bom long ki yo i dalage jon ki kman baki ta kil orlong hakikmat ke jongki kin men bagi para ke jong ka Bible ke thu yengi kumni aga gospel Matthias arpunyo ke lenong ke dekat ka ba riu pulai ka ba pra ka ni galong bak om dei bagi senran ki ken mau ya kita ki jing hikai ke jong Jisu ki de ki Farisi Hagani ka lenong ka ba arpunyo ke dekat ka ba riu pulai pinyo i bagi ong ba ki lek ban ye kendo yo pelat hadin bau Jisu la klan ki ong bau ni unong ye le persya uni unong hikai thala Uni unong syukur ulaya tu lupa. Pilaban mudur kini ki Farisi ki ba persya yu try ki ken mau. Bagi lek ban ye kendo yu pelat bagi ong ye gini ki kentien ay yang ki nongam. Namar uni ulaya tu lupa ba un sami pan hay gesngi ka balay. Bat lada ka ja kom ta kan sekelumar pa yang ye ki nong up ki ban up lane ki ban gan ye ke jaga. Hari ki bas ngosi kalong ngin yo i. Bagi senran ke jauh Jisu ken mau setia. Ba dei namar kata gadau. Lakeli ya kene ke jingkeli. Balai piawan. Yauni ubaim hapdeng jengke bayam. Baga de khot ke ban rio. Haga lenong ke ba arhu saw ke gospel Lukas. Ba haga lenong ke ba arhu prana ke gospel Matthias ke de khot i ke ban rio. Wong itu ki kintian itu ki senran. Kitu ki angel ki ong ya ki senran ke jauh Jisu. To ya ken mau se. Kom no bolang api. Don hang ni naba ulami
kung ba ulaong ngiyoi artali ki kenhon kene gawi ka kenhon kam ken mau kene gawi ka kenhon ki farsi ke ken mau baki angel ki ong ye kene ka kenhon kabalong kita ki nong but ke jong utrai lagalong ki kentai lagalong kita ki senran ke jong jisu ki babut yu hagade ke lais nem to ken mau si ngakeli ya phi ye kene ka jingkeli bangan peng ka ei ka jing dei ka jong phi bat uni u jisu u badon bat u balayap bat hagane ki sngi ulami pat kan Kihen bagi para ke jongha. Kani ke jingkeli lakeli. Ban bu jingkeli ya ke jinget. Bat ya ke jingedai. Jong kini ke senran ke jong Jisu. Badu nong penim kan. Kihen bagi para Yohanes wang kum ni hagalenong ka ba arhuai ke dekat ke besipau. Uya tu ya ke jingja ke bau Petras haba ulam mare. Ulayos ngau na kita ki kentai ya ke jingja. Baka met ka jong utrai kam dan shu Petros ukam stet ban mare ula poi ningkong ha ka dalom jingtep ye ka balabu ye ka met ka jong utrai pada baula rung syapo ula kmi bat ula pet hangta shem ye ka met ka jong utrai henrei ngalamut dur ba ula ken mau ude uwei ne ki senran ki bau Jisu ulong very close uya iet bat uya janba ngalamut dur bahang ni ngan yo i baka Bible kong ba uni u Petros ula yo i bat ula ken mau ya ga ei ka bau nong panim chong ula kren men shua henry nge yo i ken hang ni baka Bible ka kren ha ga khon ha ga lenong ka bangala puli mene ha ga ba shakman ha ga tin ga jong blai ha ga khot ka ba shipau ka lenong ga ba ar pusau jeng gospel Lucas baki ta ke jingja ke la penlingo yo ni u Petros ki para bat ki hinmen ke jonga kimi ki pa bat baro ki para bangit ki ba ihen ka jingkeli ya ka balakeli ka ei ka jing ya dai ka jong pi bat utrai ka ba pi don ha ka ni ka janmien ka ei ka jing ka ba pi don yo nong panim tang namar ba pi yo i ya ka jing do jing karmen tang namar ba pi yo i ya ka jing dom bakatam ya ka jing im bat ya ka jing mut jing berkhan jonga bat jong pi tang namar kata ngin kelet no ye ga jinget ngin i no bat ngin pai dien bat ngin kelet no ye ga jing hikai ki ba kodor ki bau nong pan em bat nong siuspa uba manga ba ma phi ngela shanya bat ngela bot karta ye ga bangin pai dien no na ga jinget ka bangin dan ye ga ne ga ju ga jingjang ngala ken mau ha ga gospel Matthias kalanong ga ba pra phi ken mau ha padeng jong ga eryong shwa jong ga eryong jayu ki senran ki la yo i ye ki kamba ki ba krau ki ba pet ki ba matla ki la pet kita ke bekelut ki la yo sngopan ki badeko ki la banya ki kamba ki bekrau u Jisu ulale apa deng jongki henry haba uyeng halor jenggalien ban penjai jai ya ke eryong kini ki senran ki la long confuse kini ki la sngo lingo ki la sngo ki la kimla ban muddur bat ki la keli ya ke jingkeli u ei ken u ni u bakat kaduryang bat kal eru kakongu yu ngi im hagapor ngalaban ong hagaktin pareng it is the darkest time haga human history kade gapor ka badum tam haga jing im ka jang obreo ka bang yo i hagini gisngi ngimpat jo i ya ga jinglong jang ka berthai ka baka kan long haga history nadu bakalalong bakan long ka baklumar hadu kini gisngi kabang yo i ka lagalong haga jing embryo lagalong haga imlang gasalang lagalong haga sensyar ke kadar lagalong haki ki bangila ya gaban muddor ngayo i ya ga jing kelumar ngayo i ya ga jing snam ban ngayo i ki hinman bagi para ya ga jing ki jing yale ki batenra ya ga jing im ga jonga ba ga jongpi kat bangidang persang ban king ya ga lin jing ga jing im ga jongi haga jing ya lenti pilgrim ya ga bau kris ula khot katai ga thong ya ngabat yangi hapadeng jong kita ki eryong ki bawan tang namar bagi wan kita ki eryong ngin kelet no ya kita ka experience ka jing mat ka jongi yau nong panim o bangi ngi ya lakat ta posnem ki hinmen bagi parang ki jong ha hang no ka jinget ka jong pi ba ka jing ya dei ka jong pi badu nong panim baga bakat do hagane ka janmet jangane ka sngi lakali ya gane ka jingkali namar balakmi lentiru bakita ki basyakali ki dei ban ai ya ka jubam baga jubam kala banumlong hakikentien henry ka jubam ka de banlong
haga jingle. It is a question that demands an answer. Day tang haki kintian not only in words but in action. Ya ka ka ba manga bat mangi nginle nang ni shikman. Ka Bible ke thu yangi ya ka ni ka ju ka jat ka jingkeli. Ya ka ba Jisu ula keli. Haga por ka ba udang don udang yat bagi senran. Haga gospel u Yohanes kalenong kaban riu ka dekat kaban riu punyo kabau Jisu laong gitu ki kentian dia lagi jengki senran habaki briu kilas dang ban pen habaki dang ban i no nama ki sngow thu bakim sngow yahap ye ka jeng hikai ka jeng utrai balong bakilas dang ban i no baban pet no try u Jisu laong gitu ka jengkeli hato mapiru kom balalong kini ki wei ki ya pen pi penle kom no ye ki senran ke jong u pi amon ban ya i no ye nga ne pen bot ye nga banga aingo yo blai hagada ga janmien kabau Petros wong hagada khat kaban ribu pra wong ko trai shaengan lej kata ga ga jubab ka jong u shaengin lej laj nami ko trai da ba hami kidan ki ktien jong ka jingem kihmen baki para ke jong ha kan niru ka jingkeli ka baki ni ki angel kele ye ki senran kadai ka ju ka jingkeli ka ba don kam ye ka jubab na ki senran ken kihmen baki parangi yo i ye ka jubab hadien baki ni ki senran lagalong ki kentai bat kita ki senran ki ba bot yo try ha ka por laong baki la shem ye ka rai ha ka jingem ka ba pen kala khongpong ye ka history jong ka perthai barok kawai habala pliet ye ki khmat ke ba kan jaman sim habake lamat yo Jisu dei u Jisu ubayam u Jisu ubaim yo i ka response ke jong u Petras wong itu ki kentien yo nong penim jonga pilasa nar pena kum ni pilasa da penyeng yanga omben ban yaringkat dor batu sa nar pena yanga da kongpong ban nge yo i haga jingya lenti ke jong ki ban ya lap ye ka gospel ke jing penim ai u tau Jisu baim tien ka jong blai ke thu yingi baki briu jong ka perthai ki ong o ki digitai ki balapen kala khongpong ye ka perthai ngakan mau ye ki kentien ha ka we ka kon ye ka bala tho uniu Alexander Hillhouse wong kum ni ha ka kot ka jong u ka bala khot kerteng the man who sold Jesus to the world wong ye ki kentien it is only a group of fishermen who shook the entire world kadai tang ke kunhon jong ki nong tong dok ha ki bala pen ki bat pen kala khongpong ye ka perthai barok kawai yau niu Jisu ubaki kira nadu kata gapor pat hadien kat kendai spasnem ken men baki para ke jonga nge yo i ye ka jing im ka jong apostol Paul ha ka shidi ka jong u shikin nong rom ka lenong ka pra ka dekat ka balai pusan wong ka ka bala ban pen ye klat ye nga na ka jing i ka banga ngalama tau nong penim hatu ka klam hatu ka lanot hatu ka shipa kan banyak klat ye ka jing i ka banga don bat undong penim jonga o bala di ye ka kuri o bala sha lo ka ding pna tang namar bawang ye yo niu ba kren bat u ye pi bat ye nga kom ba pi pilong Rasul Paul wang kam don kanu ka bat banyak klat ye ka jing i ka banga nga i bat undong penim Paduang ye gini kentien ha ka shiti ka jong u hi show Timothy ka baar ka lanong ka baningkong ka dekat ka bakatar ngala banle ye kan ni namar ngala itu yauta ha ubang ngalangen I know in whom I have belief ngamar ngala itu daladehi yau yuta ubang ngangen ubang ngangen uday Jisu baim dai ken u Jisu ubayap ngadwai bau blai unyarap yengi baga jingkeli kalong u Jisu ubapi pimani bat pipishania uday Jisu uba imne ubayam nega jini sngi ka bamenta is your Jesus alive or is he dead lada piong pastor u Jisu uba nganget uday uba im kumta day tang ha ka kentien ka ba pipikran pa pinong siya ka bertay ngaday u Kristan ngaday ka Kristan nadu monde hadus ngisat jan en yo i baka perthai kan yo i bau Jisu ubaki Kristan ki shania baki mani udai Jisu ubaim ikan mau ha ketien ka jau blai ka kitab Daniel ka lanang san ka dekat ka san
la thâu ye cái jing la thâu ye cái jing im cái jong Belshazzar bagi ken mau la Shem bau la duna ken pada ta kamiet kala don cái jing yam briu ka bakrau bala penyap yu hal ta kamiet na so syirkai baka Bible ka kran na ka Gospel Matthias kala nang ka ba arpusan ka dekhot ka ba ningkong hado ka ba khat lai ngam tip u Jisu ukran ban keren hakadur ka bau ai ye ka jing ye thu lupa ne ukran kum ka jing sneng para ba ukran hagane ka lenong ka ba arpusan ban keren ye ki shipau ngon kita ki thai sati ki ba start bat ki ba bien san ki ba start bat san ki ba bien ladangila ban mudur haka balang ka jongi ki ba mon san po kin laj im bat san po kin num laj im haka ta ka jing khot bat haka jing rong no ka ba utrai on sawan pan namar ude utrai uba im ngadwai ken mamangi ngin yomat ye ka jing isnai ngin yomat ye ka bor sa shisin pan ye ka bor ka bangin sngo thu kom mangalakran menne hadin balakali ye ka nega jingkali hadin bakini ki senran la sngo thu ye ka nega jingkali bakini ki angel kin saong gitu ki kentian dan syo hang ni uniu Jisu kan ola mi pat badai namar kata gadau la map ye ki pop ke jongi la siu spa ye ngi don ka jing isuk bangila ban kiu show blay namar bau Jisu kan udai ubaim ngadwai bau blay unyarap un kerku ye ki kentian jong ka jing islok hakene ka janbian ublay nam ta ka buram ka jong u amen ngine twai ngai ngo ye me ko try hakene kan no pai jong gani ka sngi ba me kran hangi ka ktien ka jong me ya rap ye ngi bangin long kinong sngo bakin nong le ya ka ko kan rat ba ga berthai ka bangingi em aga berthai ka bangi mat ye ka jing ka bangi mat ye ka jing ye le kan rat ba ye ngi dwai bangin pen pau she ka berthai ba ukris ubanga nga shania u Jisu ubanga nga mani ban nga bon u dai Jisu Kris kan uba em om dai uba yam ba dai kan ni ko kan ran ka ba compare na ki wei pat ki jing na ba yu Jisu kan la pen mi pat tries go ye gani ga jing dwai ma ba klet iki pop ke jongi baro ko kan ran na ba ikini baro ngi dwai ngi pan da ga jing ha ga kerteng ga Jisu nong panem pada ka ba wai no jong gani ka por ka jing ai ka ba dap biang ka jong try ba nong panem onong siu spa uba it jongi u Jisu Kris ka jing it ka jong bleu pan da bam jukut shabam jukun pa ka jing slok ka jing pen shat bor ka jing kermen ka jong bleu men sem ba khoi kini ke lai huai bleu uba imbat uba shisha token long lem ringkat bagi kun ke jong me ki badan hang ne bada keleng mentala syai shuduki arta ke bam jukut ru amen.